kilong kibahila laki briu ki bakla ki kren fer ki kren persha hatap niang jongu ngari hakikya jongu ngadem hajing suk hajing ngeusi upinyai la shalintem to tau durat rayana bangan mi hadur jomme to herweit kat bas ngaupa bangan bit min siem jomme kajingim jongatili hakakor jomengate topinyait bato shinti katbamon yangatole katbame pinyay dianga ban pindem jingt mu jongme bangan sukat bakajia tangan te mele mame to tau trainga bangan mi hadur jomme toher wait kat bas ngaupa bangan bit mun sim jomme ngam long shu trai la ujong mengan shu ai lut deu bertaba men penlong kat kadur ba melamut hakading jong me to tang to pinhem katba ibit ai jing suk ne ki jing tang tang kadu jong me ngan bit to tau du kawe kasni ngan pau hakadur pitnai jong me hang ta temen siem kan kmen bangani atrayame badnan skeuk tien ijmeo mela jom shahima kun baye jong na melong
chúc trái mình xem trong tô thao đủ ra trai nga ba ngàn mi ba ha đủ trong mê đó khơi hoài cắt ba nhau ba ngàn biết bên siêu